Kani gadega Pati CTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasngi. Wan laga UDP kala terwaya ka kanhun Meghalaya Democratic Alliance hapok ka jingalam jongka Nationalist People's Party bahkan penyeng yo kertong yamon lang nrei nakaliang uma Vincent H Pala ula krensyai bo dan satya ya ka jing syap tieng lada ki sengsan partai ki baya lang hapok ka MDA kin penyeng tang ya uwei kertong habaya kren bat kinong thok kubar hadin balawai ka jingalang play ya ka lengku sengiap ka basi posnem jong uba Scandrewells imle hamairang uma Vincent ula ong ba manla ka election MP ki seng lom ki jupertai ka jinya teli bar kaladon ru ka khep bagila seitang uai kurtong nrei kim jupoi satya syakathong pat kren skemru ba menta ka kentiru undang yo biang ya ka jingjap badon buram hagane ke election ka bansalong la kumno house nem arhajar khat khandai ula ong susu ba ka kongres kan sawan biang ha ka bor house nem arhajar khat khandai namar ba ki pai ba ki la pleng ya ka jingthok bat ka jingsikor jong ka party BJP ka bayalam ya ka sarkar NDA ha Delhi kapala syukular sa ki pai ba klem le AA. Tengah ayu cuman kesnem mentala artam ile baru artam ke UDP gebok kandidat. Laki day tangway le ne ki bongut tapi tengah ayu bala ile thab ile deke. Ti hagini kisnging iba wat u mahek lapang ru la mi no nak kongres mar bong ba. Berhul kan diu sat laj mah ya mahek. Ti try kan ke jingthung ke MDA ya mahek ku mu chief advisor. Kanyo juman to ya no rai nek sarkar kita. Kata man kesnem hega UDP ka bok kandidat mah. Tengah ayu cuman kesnem mentala artam ile baru artam ke UDP ka bok kandidat. Laki day tangway le ne ki bongut tapi tengah ayu bala ile thab ile deke. Em pingat ngakram keren dapat no tengah ngastik pada kongres. Ndrei kadon ke jing sel tu jumut bakla namar ba. Ngadi perlok bat makaming maru ya tre business lang badon po kongres ngadi perlok bat jong rumbui di perlok ya tre lang kongres menswa konrad usai long MP ngadi perlok bat u tengah hi barbor ya ka kam politics nga bu ka kam politics ka kam personal kam perlok ngabu kam perlok pendadon kenu mentang amdon kata ego leni ka jingsiong andadon kam nonta pai ba ngalit pe chiki ngapan ke jing yarap nonta pai ba kata ngatrai ki briu ki kam namar singin daya don ka jong ka parti kim ya kam ya keren imat politician renga pat ni bala don keleng la mu keleng ngatrai ide ban ka personal ke le ka jong ka politics nonta pai ba pat ide ban la jong tanya try kata ke jing sa thu je bakla jong ki briu ringa klami keren bano an yen mena ka pakas ngam don jing ato ten re kata nga ihap barok ka bai ka rindia ngala poi keling ni ladep kibriu kala realize ba India belum very complex hanot ke dile ka jong south ka jong ke east ka jong ba khantam hanot isi kila ihapo Assam kila change congress ke BJP mentan don election hapo Assam mentahi kan saban biang ka congress ke jingkular ban rak bisa ke kleman rak Hamanipur Hanagalan ki klem la le Tripura klem la de Meghalaya ro ngai haduk menta ka pandon kata ka package ne ka announce na menta ka state Meghalaya to hilong dang sanrup nice too early ban ong kata kile nem le bha re kat kum ke jing pe jonga kinuksa ba kile ha ke bai pat ki state kamdon kata ka BJP kala ka pen ya pat ya pra pemban pring Hindu Muslim Christians ka rate ya ki organization jong ki Christian penelit pe kubor ki organization ba de ban pe ban ta kala bha ki NGOs prepare ki FCRA jong ki haldo live 2000 ki FCRA ki la penduk na ka por betul ka rate ka harassment ka penduk visa panadong hadong hi kamdon ke ba kala BJP tang ka ban penduk nong yang ki pai rulum tengah iba ki brukin realize ka jing job chisen arsen kumong kawan long ba ka backdoor kala banlong they very soon ki brukin realize kin sesnoto haba Delhi mentai kelas noto Rajasthan pin i kin sesnoto Madhya Pradesh pada Gujarat bagi BJP ka sensar ka turu menekene second stang proceed ka kongres la de ban job yang tengah try kan don hi ka change habaro ka bai ka India kat kumuji i jonga naliang jong kongres ngina do na Delhi hadu angni ledon ka strategi bangin ya tre ban lecho pai ba ban ya kar pensel thu pai ba ni la don ha ko bor kaptus nem kani BJP la don kaptus nem ban ya compare ha por ba don ha ko bor ka kongres ka chamsu ka chamsang ka imlang ka salang ha ko por economic ro ka jingede ke India Pakistan India Bangladesh India China kaper mentah baro kini
like tang ke Bangladesh ba dang kam yade mentah Andre ke Nepal mentah la arung ke China po Burma mentah la dominate ke China keleng-keleng ki Sri Lanka la dominate ke China Maldives la dominate ke China keleng-keleng ki marjan jong ke India bat keleng-keleng ro ke relation jong ke India bat kiri ke la ifer kala kam sniu susu tengah try ki bru na kaliang Qatar ke soto aliang ke economic development ke employment ke badai banyo kam yo jam kanang hiar nang hiar try ki bru kan soto kata bat kilas soto hero kan ni ke banwan nga try klam artin ba BJP dalele kanam kan mudon su tu ke Vebs Modi kalong be Hindu versus Muslims dai kuma kalong mentang i ba kita ki bru ki don kam ya ka ban ka jakpo ka kam gajam ban ya kata ka Hindu le ni Muslim atrai ki bru kan realize mentang